ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Nyotrap Youth Council War Jentia Council haka khatlai trek urisau arajar pulai. Kala IT ka dot khas haka menteri katnat ka koi kya jong ka sarkar jilla ka Dr. Amprin Lingdo bandawa ya ka sarkar ban kentip kerdan ban maramot no ya ka primary health center ka badan hakasnong pedeng syakap hajaran bat hakasnong dauki bat kumjuru ya ka state dispensary ka badan hakasnong padu bat ka community health center CHC kabadan hakasnong nong talang kabaha papo amlarem civil subdivision hakajinga kran bigila pathai kubor president jong kaseng uba tok mundiam mukim ula ong ba kaseng lalap baki don shibun kijing duna haba ki dekhot jong kaseng kila lek benwa jing tep bat lek jurep ya kini ki jaka ajing sumar ki bedang ha papo ka amlarem civil subdivision ha ka bai dei ba kani ba mukim le thu ba ka menteri ka koi khya kala kubur ban shim khya ya kani ka jing pin sngo jong kaseng bat hakakat sautrek mentau risau araja pulai kan salai pensor jamin hi dal de ya ka jinglong jingman jong kini ki jaka ai jing sumar khanang ban lap dal ki jong ki khmat te kadau ba hi ka bani wan ta si bani kundo mari star in charge mar men kini ki banai baladep ladon ka inspection ka bani luisit ya baro ki hospital adu ka pedu state dispensary ka penechkap PHC kanong telang CHC bal dauki CHC mar kanong telang CHC dan kalian jadi hadin banyak liok banyak konsol banyak keren bahabat ki doktor in charge jong kita ki hospital baru satuli tini la ya keren ber ki majilap spun kita ki juna ki long ki balong genuine issue kamta meka infrastructure kadon ke jing laknes don ki spun ki juna te apa nyipet na ka padu na ka notolang sisi ilam hadu menta doktor hemobetik hadu bila klan kopli tim semdan shu bawan mi bujili juga jungi te nangta nyilala bro kacika berenggut mo ka ban dispose ki waste material ro kamadon kacika te ka scanning ro kamadon nanta ka x-ray machine ro kabala don kabala rim range nyila keren ji stand charge ban set up no nda ka digital pertamai mo komite ki teknologi pamta nyi dokam na gitu ki machine makolong ban step ka kam te nyila doaru ban don ka machine ultrasound ban repair no ya ka building infrastructure baru jangka notlas si painting nomor kum dia jitip jingan lakum do kumba ndriu nyo prabnai kemdon ndriu nyo prasnem kemdon shu ba repaint shu ya ta bijing te ki bun ki junna kamtam nila I suggestion ro ya in charge health department ban set up no ya ka blood cam center mo mar kene ni kumiste ni don ka national highway 206 mar kene ka national highway ka baai ka bami revenue nam taw limestone ting don ki cha case ki kinja emergency case sibu da don kene ka blood cam center sibun kala ban ai jing yarap nam ta ki pra dong protaji berste ka than khna makin lai ban ki du sha juai te kaweru ki solar system ado beset ob ki solar system dam kala hajar kanyong te hadin arbanai lai banai kin bateri kamshu kini ki solar system te kibun ki jin dawa bat ya ka tau ki PC ro tapi taji le visit ya ka tau ki PC ro jilam ke building infrastructure kamu kalong badan ke jimai na ta ki nok tiapang ya ki doktor nomor ketika building kapwa lami lut ki narot ki siap tapi batang dap stang da ka keti siap lami sibu dia da ki jimai itu ki beri ki pasang hijrong martu selap kadang sebuah apa dan kerum hui sebut dia berkiu jumai kalong ka kala se bandra ya ka jima bamsau ya gitu ki paldok senam sistem ki patre hente te bat sakoi anu telang si siru kim dan yau specialist kamtam kum gijing ji shemji hakiwe kiwe si nilap don ki doktor ki specialist ba la ada ga gomen te ya kan dibentar nilai keren badi madam keren mat ila kubur yang bansa shishim kia kam te na penicikap ro PC ro ka ambulans tapi pe ya ka dur conta ambulans ko bom ikop shu taman ja jo te ni dawa na ka adam ne bai pan ship kia kini ki shu paro ki ba de ki health institute care no ki ba ha pa dang tan ni
Tishipun ki points ki banyak layu ki banyak yang mention ya madam. Te nak kalian ji la kubur ini bani shimkia ke dikam bagi orang iPod dengan ban show meeting bagi officer ang handle trik jong November ta au November untuk benar bantuan kan show meeting bagi officer bagi pe ya kini department dan nang ta kan akar satri indon kan joint inspection bagi angin makan lipej makin lap kita ke joint kemat ke ega ke jiruna jong kita ke hospital juni apa kata tai nilai yo ya ke message by lakula bantuan inspect ya kita ki jaka ki bangila book kini dikot kagbede bat kini ki hospital ki badan nampak kene ka thanjungi amlorem ngaku mu general secretary jong ka HYC Warjantia Circle ngadap de ching dokumen ka bakrau pada ka juga pong aku aban penpau kene ka po sepang kene ka wei ka padu state dispensary ki issue ki bon ba kagbede bat kene ka dispensary nadu ki kamera kidong ki barid bat kidon tang santri ki kamera kala don kam hi ya kane ke dispensary ke bala rimba hapo ka jela ka jongi kam tam kane ka thain am rem ka jongi ban upgrade no ya ka shaka PEC knang ba ki pai ba jong ka te ka thain leni kita ki brew ki basang ka te ki area kin yo ban ya enjoy ya kata ka juim kom hakiwei pat ki dong ki snat jong ka thain am rem bro ka wei hakabede bat kane ka dispensary kum bangilap ba ki staff lene kita ki medical staff ki don hadu tang khandai mo we doctor we pharmacy ka we LDA lightly langut ki ANM bat langut ki grade 4 tena kane ka dispensary kum bangilap ngai ida lagi jang ikmat ba ka deiru aksnong ka bangasong asa ngaloi ida lagi jang kmat hadu palat khandai snem tam amdon ba repair lene ban le pentemai kene ke ying yakini ki ying building na du ki kuatar pat kum ju tertar te kala long hi ka jinge kum bangila yi kendu bat ki doktor ki pencha cha ka ka dispensary te na kane ke dispensary ngila pro ba ki ambulance lene kita ki vehicle ki ban yarap ya ki nongpang kamdon ha kane ka dispensary te agabai dei bat ki kamera ban bu ya ki dawai gi deshin lene kita ki vaccination ngilap ba kane kaptam ngi stage thai war jaita kasun beneng kalong ka ba mla mudur kaptam ki polio usla bajur kal air ka ba ngimla suban poi perkhat te kini ki dawai ki dishin sisin balak ba ki kamera ki mlong ki babyang kamut kila shu perset kila shu le no ein te kane ka wai ki de jing donong ka bakrawe yengi kum ka padu state dispensary nalor kata ngilap basibun kamta maka bedai bat ke water supply haki por ki ayom telang ngilap sibun ki judana te hakane ka benta ni shem kalong ngidon kam ban kapat ya ka sokar ban lekloi ban pembiang ka umbam umdi kamtam hakate ka set dispensary te juga por ki laboratory su kimdon ban tes ki snam kambun kinong ki noksosno jong ka te ka than kilai wat pates syaki private te kala long ke judu nong aku juga po kane ga state dispensary ka kane ga scheme ka bangi sai ong ka MHIS scheme kamdon ban le enroll ha te ka dispensary